Ipulit ka thanat umsning gila syam da kesenjam ke beteng persya ikinong nya tuk tuk di penlong ya surok ba National Highway ban Riau kum ke jaka ban penher ki tuk tuk kalau bu jimas ka dai ikipat ba nong le tungwan hadian ke jing saki ya ke jing nang kenrei kinong nya tuk tuk ki baju penher stat baju penlong jaka penher tuk tuk ha ke surok ba kam tam hak si ublei Ipulit ka thanat umsning lembat kinong yalam ke hito umsning circle ila penap shrip ikini kinong nya tuk tuk bat ilarai ru bandan kunai kito gibapen kenya ki kendon nya kali hagani gejing talasi bag gejing pet ngor la saki bergi spangut kinong nya tok tok ila syadan kuna alor gejing mamdon ki slak probyang komni license gejing penan kam ki tiar jingada bag gejing pener stat ki tok tok ha surok ba National Highway ha than umsning kumjuru nakaliang ki pulet bat ke hito kila pen priang ya ka kubor alor gejing dan kam ya gejing shingan ya kalik kawan jigi pat ba daga bakentu ginong nya tok tok begini ban puram lem ya kayat kayeng kipat ba da kebakiar na kejing penherstat ne kejingnya klam akor ya ki tuk tuk haki surok ba Itu nyabat. Yang itu warna ini ya surok ada. Ke police department napo ke police station nang ne thoi da shisha ngisngo ban ai gajing khublei ke kerpang namta ke hul police department hi jongga sarkar Meghalaya barok kobai mat khamtam nang mata ki traffic police nagapor shakapor kumbang lagi ya ki resam social media kiliya le ban check lane kilaya ban le ya kene ka checking na mata ki riders ba ni ong bat kumjuru ya kene ki drivers ki banyak without helmet lane ki besong hadu laingut sangut hagawai ke skoti lane ka bike lane kum gitu ki bla nya kali hagadi hagabam pat khamtam nang mata gitu ki riders ki ba saj penlong tamasa banile kairis ya National Highway ngasngo ban ong kane ka karwo ka basai nang mata gitu ki riders ki ba saj penon kam ya highway kum uta utrak lane kata gajing kata ka jaka yale ris ka jungki ndrei pihak bentip pihak bersutu ba ka highway ka National Highway hi kamdei kata kamadan lane kata katra ka ba phini yale ka yeres kamar kane ka wanra ka ka jingja ka basusi lang ba ka kane ka jing le ka makor ka jungki hoy ta sisa ngi hab bentengka yala ka jing imela jong yala ka jing imela jong khamtam ada pimpateu ya ka jing imela jong ru Henry to perkhat lem na kata kinong lek kinong wan khamtam ki khulung ki khna ki bedaya na kilunti ki skin khamtam apo jong National Highway khamtam apredang snong ki National Highway ki bayat lengba ki snong nomor ki khna ki babun ki bayat ki balek kai ki bayat ki bayang ki balek don kam halanti skin maybe you la kan wan ra ka ga jingja ka basusi lengba da ga jingnya klama kor ka jupi rei ka bu scam apo ka mensim ka jupi kata ba ka National Highway hi kamdei kata ka truck lane kamdei kata ka madan ba pini ya pen i ya ka kasap kong ka jupi ba pini ya pen i show lane ban ya show off ya kata jingla ka jingnang ka jupi ban ya res lane ban ya le kai bending i ya ki bike andrei tip ya kata ba ka jingim ni ka dai tang season kada ngila du season ya ka jingim nginom la ban yo shu sa season da sa season ngasngau ban ai ka jing khulai kerpang nang mata ka police department joko umsning police station bakila ya kloi bani don rangkat lang bat ngim tak singi bat kumjuru bangin ya tek lakam nang mata gane kajing ile kaires khamtam hakine singi por khamtam hakine singi ka badang dai ka singi jing ya le kemen lane kajing ya le yawan ya bam ya di suba dari langba gane kajing nya res ka jungpi lane kajing ile kai race ka jungpi apo kine ki National Highway kan wan ra ya ka basusi nang mata ki ba ik ki bathon ki jungpi khamtam nang mata ki ba hi ngasam ki jungpi te kakarwo kabasai hi nagaliang jongga hito Ribhoi district bar harangkat jongga hito umsing circle nipha egane kakarwo bat to ya batskor ya gane ya ka ega ba pulisio ba pimbit banile ka yares lane ba pimbit banile kai bania pet i rongpong hapo jongu National Highway ti ha jinglap jonga jinglap jongi ni lap barabor ba angni hapo Ribhoi jongi district jongi i babun naki ki riders juang ba ngiyak nang ni
nang ni tang surok kiba hapo badan hapo sinong hapo thau de ngi i babun nagi jingjia kiba sungsi ya ka jingbom sim kia hi jom ni ki rider ba ngilap ba ki kami ka jing mensau bat ka jing sungsi bat ka jingjia ba sungsi ro hapo de na kalian jom ni ada pergi ka pagi ni para hito jom ni barang me ni di don ban bersuto ya ki la kalong ki riders la ne ki driver tu bagi dai bandon yang taka speed limit habakinya bat habakinya ya ki two wheeler so ki dai ban phong dai ban phong tong riders dai pilot riders so ba som second dai ban phong ya ka helmet bat ni pasruto ro ya ki bagi dai bandon ya ka ki dai ban nya ro ya taka speed limit nomor ba bonsin gajing bom la ki gajing bom la asu ki bantel akam la rak layat over speed kawara ya gajing jia ka basungsi te ngai khub lai gini parok perlok hito ki badon hentak si badon betalang ban ni kabalong kom kan kenja awareness le ban pasuto ya ki ini ki banyak asaka bat ki banyak sausaka ru ba idai banyak ha kataka speed limit bat kawai ru ba kim dai banyak kali haba kiladi buat bat susu nakalian kejongi kentu ya baru di parlok ba jongi ki ba lagdai ki banyak asakala ne ki banyak sausaka idai ban buat ya ki an kendon ki badai bat kamuka motor vehicle acts ba la perniat ka police department